Man bangajam utrayu yad hashwa dalakik tibait upten yanga badajing. Ngai kubli I je pi baro haka kerteng ke batiang tame ke jo trai jongi u Jesus Christ. Haka ne klip man ngia were pi baro bang ya pej menta ya ka tien ke jong blei haka kitab sam ke baar pusan ke dekot ke basau hadu ke basan. Ngia pej lang menta ayu ba ka tien ke jong blei ka don ban keren hangi I wei pa I wei. Ya kene ka kitab la khot ika ka royal sam namar ki babun ki benta jongka la record badla tho do sim David usim bakrau jong ka ri Israel bad hakani ka Bible kumbang itip lang baga don ka testament ka barim haktin Hebrew la khot ika ka Tanak badia kani ka kitab sam ka hab ka benta ka balakot ka ketuvim lani hakui ka kentien la khot ika ka hagiografa habala pen kalasha ka ktin nongwei la khot ika the writings lani ki jingtho bat kini ki jingtho kidi ki jingtho jong ka jingruai ban pendon burom yo blei te namar kata ka daw la khot ika ka tehilim bada ka wei pat ka kentien la khot ika ni ka kitab Sifrei Emet lani kitin nong wei lapen kala the documents of truth lani ki jingtho jong ka jing shisha la khot ekani ka jingtho jong ki jing shisha namar ka dige jingtho ka bala persat man siam do blei ka badi ka jingkren ka jong blei ha ka bala tipru akwi ka kentien ka divine inspiration dia kani ka benta ka ba nganga kren happy menta ka dige ka tin ka ba im ka jong blei ka bang yoban pej lang ayu ba ki yoban kren yangi ladangin pej kene dekot ka basaw usim David uong yi ne ki kentien to pen I hanga ya ki lenti jong me atrai usim David kumusim bakrau berbadon bor ubasin shar ka ri ki jong u ha ka tu ka por udon la ki jong ki sketri udon la ki jong ki mentri ki korbari udon la ki jong ki nong tho ki riu start ki riu shampang ki scribe ki scholar Henry endola yo ban console iki hakaba khadue wan ban dem makhamat jong blei bad u duai ki de ki kentien da ka bau ong hu blei a blei to pen I hanga ya ki lenti ki jong me haka jingim jongi wei pu wei baro ngila ban yo ki jing start ki babun ngila ban yo ki jing tip ki babun ngila banyo ki degree ki babu na ka jing jongi na ki jing tho na ki jing puli badi ki liang baro hare ha ka bakut kadai ka kamram jongi kum ki bangin dem makmat jong blei kum badem musim David ban pan u blei ya ki jing pen I u jong blei ya ka lenti ka bangi dei baniai ngan wan ra ip kwe ka nuksa babha bangla lam ha ki jing tho da ki riu start ki riu shampang bat ki historian jong ka balang kila tu ya ka khana shapang I Reverend JJM Nichols Roy kumno ba ila dem ban duai hu blei bau blin pen I u ya ka lenti ka bau dei ban yai bat ha kita ki jing tho ki bangala lam la ya tu bau blei la kren yu ban a lord ju ka jing trei ju ka kam jong blei u de ban rung ha ka sin shar ka khadar
da ke jing ko ngu ke jong u blei hadu menta hake history ka bala tho de ki kolom ksiar ki kan mau pateng la pateng ya ke jing terei ke jong u la ke jing long men siam la ke ri ba ke jaj ban riu ka daw na mar bo ulanang ban wat yu blei ban duai yu blei ban pan yu blei ba blei pan i yu ya ke lenti ka badai ban yai kani ka dei ko khubor yang i baro ki bangen hakani ka ri baro ka wei bara ka perteru kum ju bagi dei ban pai hu blei kum ba pai us im debit haka bangin pan ne bon pen i yang i ka lenti ka bangi dei ban yai shuru ladangin pej ikan ka dekot ngiu i baus im debit si sien ka jing along jong u kumu khnarin ulong no ap lang brot halum hari blei ula jit karpang yu bau nong us im u bakrau jong ka Israel haka bau nong itu lupa jong blei yu Samuel ula len pan sle yu kumus im ti ngala yo ban puli kwi ka kot bala tho do wi rustat u ba kerteng u John Bright haka kot ka bau ai kerteng a history of Israel baraka wei ki benta ki bolo tho ula bu ekta kamat ka bo ula tho bat kata kalong the age of King David baraka ta ka benta ka bolo tho ula ya thu ya ki jing paunam ya ki jing donam ya ki iktiar ka bor ka bau news im David u don ban sinshar haka tu ka por hari haka ni ka dekon haka ni ka ktien ka jong blei ngiu i kat ka jing kraw jong news im David rula pen rit yaladi ulwan ban dem hu blei banong to pen i hanga ya ki lenti ka banga dei ban yai kini ki di ki jing duai ki bau duai na du ka donon ulwan ban pen rit yaladi kumba u ulong hakawe ne ki jing tho ngalalab ba u don we president bakraw jong ka United States of America u ba ka kerteng ka jong u udei u Abraham Lincoln uni ula ong kini ki kentien kata ke jing sokia bakraw tam e jonga kadi mangangan wan hu blei ki baro ki jing alam ki jong blei kilong ki bashisha kini kidi ki kentien ki jong u jong ni ru kraw ka bala sanam ha ka pertei baro ka wei kat ke jing kraw ke jong u kumu president unang ban dem makhamat jong blei kum ba dem us im David te ka de yangi baro ko kilok ki jor ngi dei ban pai hu blei hakino ki benta hakino ki mat ka jing im jongi ngi dei ban pai ban pan hu blei bo pen i yangi ya ka lenti bangi dei ban yai namar ki lenti jong u kilong ki jing shisha bat ka lenti ki jong u ka dei ki jing khoi bat ka hok kum juro lada pipej haka grammatical construction jong ka ne ka dekot pin yu i ka ni ki kentien bala tho ak tin jong blei bonus im David uang to pen i hanga yaki lenti kani kintin yaki kadai ka plural number kam dei tangka wei ka lenti kadai ki babun ki lenti bat ka jingmot kalong bonus im bakraw bastan ukwa bo blei un pli ut om tangka wei ka lenti rishibun ki lenti jong ka jing kerku kani dei ka kubor yangi baro kum ki khon ka jinge haka rib ka jaj ban riu bagadi ban duai hu blei bon pen i yang i ki lenti jong ka jingger khu la jidon ki brio ki baong ba ki don haka kutlan haka jing jenjar ka daw na mar ba kim nang ban long kum sim David ban pan hu blei ya ki lenti te na mar kata la da pi poi haka kutlat jong ka jingem ka jong pi long kum sim David ban pan ni ki lenti ki jong blei u blei sa ya lam yangi ya kita ki lenti ki balong ka hok ka jing shisha ki ban ya lam yangi na ka wei ka jing jom shaki babun ka jing jom ha ka jing em ka jongi ladangin page sakane ka wei pat ka benta hakini ki artli ki dekhot iyo i bonus em David us em bakraw uduwai ni ki kentien ho blei ong to hi kai hanga ya ki lenti ya jong me kani kentien hi kai kadai ka ba udon unong hi kai ki don ki nong hi kai bat ki don ki nong sha hi kai ngakwa banya thu bahapo Israel hak tu ka porus im David ya ka ni ka jing hi kai banyo ka jing stan ya ka education la khen kan tang ya ka badu nong hi kai ki buram hadu kata bat kumus im bakraw
ula yo ka jing hikai kumno ban sinshar ban kadar haka administration lane ka long ka bor haka thma ka spy baro haka military badiki ki baro ki banta ula yo ka jing hikai bapaka hari na lor jong kata ula nang ban pai ublei dag bau ong gide ki kentien to hikai hanga ya kilinti ya jong me a try ka daw ka long ba uwan hakmat jong blei usngau thu banalor kita ki jing tip bat ki jing start ke udon kam sai ka jing start ka bakan jaman siam ka jing start ka bawan no blei ya kene lakon the divine wisdom haka social media hakini ki snam bala late no ngala yo wei uru kraw uru donam unong sinshar haka jela ka jongi bau ong yakini ki kentien rengkat bat kata ka dur ka bu ula post ka social media ula yang hasenda jong wei pastor ubala bananam haka jingalap gospel haka ne jela bada kene perthai bad utau nong sinshar ula ong ini ki kentien banga singongu yu blei bau niu pastor yu banwan duain ta jonga khnang bau blei yu ilam lenti yanga haka bangan sedang ban sinshar ya ka ri ka jaj ban rio la donru haka ne ka ri ka jongi ki bala telefon call yangi ne ki nong trai kam balang bangin duaim ta ki kam ki jam ki jongki bau blei ya lam ya ki bala donru ki student ki nong puli na po ka jela baca bar yung ka jela ki bala telefon call yangi bana ong pastor so baban duaim ta jongi bau blei ya lam lenti yangi bang yo khet yu so jong ka jingjom haka jing em jongi bat ngi yo i menta kata ka jing duai jongki bat ka jing pandem ka jongki ublei ya lam lenti yaki bat ukur khu yaki bat ka khubor kalong yang ilang baro bagi de ban wan hublei bang yo ka jing hikai no ubayai pasio haka jing em haka mensiam haka jimut jongi man la ka minute man la ka kenta man la ki ya jong ka jing em ka jongi bat kum juro ladangin pai kini dekot ngiyo iru ya kani ka kentien ka bauni usim ubakraw usim debin udwai ublei dakini ki kentien ka bawong to ya lam yanga haka jing shisha jongme a blei kani ka de ka jing ai tilut ya ladi haka jing ya lam ka jong blei ulong unong ya lam ya ki pajba ki jong haka ri ki jong ulong unong ya lam haka kenhun sipai ke jongu hari udai beri uba shepting ublei uba don kam ublei ke jingem jongu ula IT la ke jong ke jingem ha ublei da ka bau ong ablei to ya lam yanga haka jing shisha jongme ka daw kolong bau ni usim hakiliang baro kum nong sinshar ukwa ban yang haka hok bat haka jing shisha ukwa ban sinshar haka dap ka ba ublei undak kwa yu ba udai ban long lalu ka donot haka jemut baro Henry ladangi puli haka ketien ke jong blei ngiyo i ba shisien haka wi kapor haka jingim jong ula kum hap no haka pom Henry ka ketien jong blei ki atu angi haka ta kapor u blei ula seyu Nathan unong tu lupa jong ban lej ban yalap yo news im ti habau news im ula yo sngo ya ka khobor no blei lingba uniu nong thulupa jong blei uniu sim haka jaka ban kem yu jaka ban panyap yu u khlem le kumta riu dam krup hakmat jong blei u yam u ang bot len yar uang a blei to map yagi pop ki jonga umlong kumus im sol haka bau ula hap haka pom ula le kinong ai ksut kinong le bertong bat ka jing im ju kala kut bat kala jot na riu news im David usim bakrau ha bawla uru ula hap ula ngop hakapom ula kala bamud ula panmap no blei ngila ban yo i lingba ka jingim jong hakaba uni no thulupa jong blei Nathan ha bawla kren yu ka don ka jing pan rem hus im deben ya ka ne ka jing pan rem la khot ka conviction bad halawalawan ka ne jing pan rem uni us im deben ula kala bamud hakmat jong blei bad ka ne la khot ka repentance enda ula kala bamut enda blei la map eu ula yo ka jingpen im ke jong blei bar la khot dikane ka salvation te ka khubor kalong yang ilang wei baro la da don na pedeng jong pi
ki bala ur bala hapno akapom wat nam hun ban yai ne hang ta wan shu blei wan shu jisu unyo ban thau thmai ye phi unyo ban yarap ye phi ba phin yo ye ka conviction phin yo ka repentance phin yo ka salvation ye ka jing pen im a ka jong blei ka don ka jing ong ba kata ka jing khot ka ba khrau to me ka de ka jing khot ka jong blei yo ban riu ka ne perthei bon wan ban kala ba mun ban wan ban mat yu ban pediang yu ha ka jing em te kum juru kan ko khubor bo em deben ha bo la ur la ham ula pai u blei ula yo ka jing map e ka de ko khubor ye ki ban riu baro ha ka ne perthei ka ba kan thup yang i baro bangin wan hu ha bangi don kam ya ka jing map e ka jong u marun thau thamai un palai lu ji phi un ai phi ye ka lawe ka ba pharnai bad un ya lam ye phi kum ba ula ya lam yunus em deben bad ha ba blei ula pan em yunus em deben ula blei ula ong gi ki kan tien how news em ba ka donut ka jong me kala long kum ka donut ka jonga kini ki di ki kan tien ko ba blei ula kren hu mar lo yu i yunus em na do ba ula kala ba mon la em ka jim ka ba khoi ka jim ka ba thamai mar lo yo mat e ya ka jing map e ka jong trai ka jong dei hang ta usawan hu blei da ka bon pendam melody ba dong atrai to ya lam yenga ha ki jing shisha ki jong me namor kwa ban le ya ka bom dei kwa ban le ya ka ba dei ha khmat ka jong blei te ka khubor ha ka ne ka clip man yang i baro kinong shang shnong ha ka ne ka ri ba ya baro ki bala ban yo sngew tongin wan hu blei ubli yo ban thau thamai phi udio ban ya rap ye phi maru kwa ban don ka jinga dei ka ba em bat phi artli ki banta ki ba lingko de nga kwa ban pan phai man ta bat ka banta ka ban ning kong kalong ha ka personal level ka ba mut ha ka jing im shimet jing i we pu we baro tongin yo ban puli ye ka ne ka khubor ka bangla ai na ka tien ka jong blei bangin shim ye ka ngin hikai yala di ban pen ko ngu yala di ya ka tien ka jong blei bangin long ko balong nus em ubanang ban wat hu blei ubanang ban phai hu blei wat la dawla don he iktiar bat ka bor ka jong uru bat ka benta ka baar nga kwa ban pen phai ha ka ecclesiastical level la ne ha ka level jong ka balang kum ki bange ngi dei ban phai shu blei namaru blei ula long lam rekat bat ngi ha ki por baro u blei la long rekat bat ka balang ka jong u ha ka ne perthei badun ya lam menta u ya lam ki por baro hadu kata kaski bangin da yo i u markhamat enda un wan ha ka ne perthei ban bishar ngi baro manai nong ngi baro ki ba kongu yu ki ba shane ha ka jingalam ka jong u ban yo lech ha ka jaka ka ba u la kre nam ta jongi bala khot ka beneng to bling kur khulang e phi baro lingba ka ne ko khubor ka ba lingko de ka bangla ai ka ne por u bling kur khui phi baro ya phi baro amen to ngani duai ka ne por u bling yo ban kur khulang ngi baro ngi le yo sngew ka ne ka tien ka jong u blei ka balong ka khubor nam ta jonga nam ta jong phi ban ta jong baro ha ka ne ka ri to ngan duai a blei trai kan ran idwai khmat jong me atrai bagi wan hame kumbangi ngilong kumbangi lo sngew kumbangi la pule nagak tien ke jong me shapang uni briu jong me us em deben ula nang ban phai hame ban yo ka jing alam len ti ke jong me ban yo ka jing hikai ke jong me ban yo atrai kan ran ya ka jing gar khu ke jong me kum juru ka jing em jongi idwai a blei ban wan ban jungo ingi ban ya lam ingi nadu kane ke clip man hadu kata ka singi mena wan ban shaw no ingi bangin yait ka jing shisha bangin im mat pen so bahaya me bangin yait ki lenti ka hok ka jong me bangin long ki nong job haki ba bon ki benta ban gi don kam ba men yalam yangi we pwe baro yalam atrai kan ka balang yalam ki bangej baro yalam atrai kan ran ye ka ni ka ri be ka jaj ban ri ka jongi ngira pen kentang yala de baro kan ran haka kerteng ke jong me trai jungi u Jesus Christ bato ai ba ke jingi ke jong blei kupa ke jinga e ke jong trai jungi Jesus Christ ke jing slok de mun sem ba khon kine lai hu we ke long lam rankat bat ngi ke long lam rankat ki runge do khoj baro
keleng sadong juga ne pertei nado menta bat halar taru amen bat amen. Man bangajam utrayu yad hashwa dalakik tibait upten yanga bada jingi ngan mani dashisha Ungakmen baru jisu jangan man bangajam ngatip un yalam yanga kam shanenge uyai yalam yanga jam bakut bangan jam man bangajam syaying anang kam jan teng teng ngas ngau jinget gas dang bano Habasyak mat ngai tang jing lingo nang tangapai ngak mecha ujisu ngas ngau klan hajadu don mau man bangajam ngatip un yalam yanga kam shanenge uyai yalam yanga haduk kasngi jing jam bakut bangan jam man bangajam syaying anang kam jan jakat baja ngan syanya ujisu bajing imbam jukut kalong baru ubat syabi un plia kalenti syakari jingkularkan lamhi man bangajam ngatip un yalam yanga kam shanenge uyai yalam yanga haduk kasngi jing jam bakut bangan jam man bangajam syaying anang kam jan